Hadin ka jingwan thep kerteng ka kong amperin lingdo, kabade ka kertong MP, kabanya aireng na ka NPP, siya ka ying dorbar Lok Sabha, menta ka singipat ka arpon rir tarik uleber, u kertong jong ka Indian National Congress, INC, uba Vincent H. Pala, ulawan man thep kerteng yaladi, ha u returning officer, ha DC office, na benta kabanya aireng siya ka ying dorbar tauan, jong kari. Haba kren kilat patai kubor, hadin ka jingwan thep kerteng uba Vincent, ulaong ba kumba kalong menta, kipat ba kidang ay ka jing shania ya ka Congress Party. Syu ulaong ru, ba ka jing lang ka NPP bat ka BJP, kapen i bakini R Party kim don jing PRAA, da ka baong ru, ba ka NPP ka de ka nong ti tliyo, bat ka BJP kalong kum ka kabawan ra yaki jaklia. Ti ka BJP te ka lalej bat ka NPP tangba kinom sebut pas le kinwan sa Kongres. Na try ko ba manswahi PE election ni ka by election ni kibehe di lalej sa ka NPP tangba voters part la de behe dan de berit kinlit kat sa bakimon. Te kat kum ka ju sau thu jonga kini ki ar lai sui. Na Giant Hills, na Western Hills, wat support Garo Hills ro ngai phone ngai iba ki babon ni kin phai sa ka Congress. Hoi ki NPP ro kin yo ai ka ki VPP ro kin yo ai ki UDP ro kin yo ai. Dekat kum ka jing i janga ala ban bakla ro tamba babon ni ki sio jam ki sio jan ba kani election kum ba kalong menta ka compare ni election na ma ka jeng pendik haman ki jaka la de Assam la de kwepat ki banta jong ka India ki bru ki pai ba ka Congress ka kam skan ka Congress ka kam sautu dia ka sensyar ka kada tengah try ki bobon bat ki bru jong ka BJP ru kermen ba kinwan pai jaga Congress kata ki jonga kadon ro kajing sio diaw kajing song si happening ki leader jong ka BJP namar ka BJP kam sunyo ya ki North East kajing bombo kandidat jong ka BJP ka pen Isai Kedar ba ka BJP ka neglect ya ka North East kamtam ya ka Meghalaya ka Nagaland Mizoram lai ladawat kandidat ki menurut banbo ki bai ki kene iba ki divide je indru jingi kibon ki party lada ki tlot dan ki client ki bo candidate bandon ka contact ban yo experience ki nong train ke BJP ko ngalong menta ka set ki nong train le jong bat ka jo ka poru ka neglect khamtam ya ka Meghalaya ka ba BJP ka sayo hado 10-15% ko vote share ki election ki prepare dengan try ki nong Meghalaya ki nong North East na do na Nagaland ba di juai ini mentip ba NPP kalong kanong titliu ke BJP kalong kum ketua ban rai caklia nya perkat hai kata NPP kamde show ke parti ka ba control dalade andre kala de bagi kontrolang menta ka BJP ru ka joi entah la kontrolang da ka NPP ya ka BJP kini ke baro ka don ka apa ka jima namar babale ba kat ka National Party ka baladon ka base balade election MP haman me kisnem menta kami le show ka don ker ke kalendat ke cingtu jongki tila pan kata yangi lade ka constitution ne ka successful ne kibai ni perkat ha ki BJP kimde ki bi start tengah try dan ne gila ban don ka jing agreement bat ki baik parti bakin kini ke Raja Sabha you never know tambah BJP will not go empty-handed can one bit something can one bit the Ibru jungi ngatrai one day can realize that jing bom file jong ke BJP ka don ke chalended ka don ni ka jing ong jong Ibru ka ba namar bangala dengan keren apa parlimen ngamju circulate ngamju ai ke social media ngamju thok khabar andre kejuk ke pemerintah ke bang akren pelak penyo na website jong ke parlimen kalong digital menta lado untala sandu snap
tengah try kita hi try the kilik kino gibru kila balik ya ke website jong kampalmen ke bangala keren ke keten kesi ngala keren ke LP ngala keren ki surop ngala keren ki unemployment ngala keren pun ke ngala chim ngala keren ke sudul berkunta terten kita ngatrai ikam jonga kin sejubab hakabadai kiskin kadon ke jinsisya namarba ndai ma kedon baru ngiyo san crore haka chisnem ka first year ngiyo ka second year ngi klem yo AA ka third year na ka san crore ai tang ar crore te ka fourth year ai ka fifth year bantapat ai henry ka system change na ka normal manual bagi saya dokumen upai kisah DC office isa pelaj ki blok bat kumta terter mentapat ka bisa ubo no hampo SBI ka recommendation kali lamba ka portal ka training ya ki MP lani ka training ya hapo DC office ka training hapo blok ki klem ai temut manhakani kidang ban training na po infal kidang sudah ke training ngatrai hadir ke election ngan nagaleng jonga ngala recommend but kon ki bangam patla ban recommend no mar ka website jo ki kam ting kam trikam no mar ba kidang sedang ka sai long hi ka technology ko change te kadon ke jingwit ha ka website jo ki kam te banga klem pendon kam ha re ngatrai ha bangalek keleng di report pengawan yangi hi MP kino ki skim pengi ai ki saiwan inquire ki CBI le ni ki wei pat ki MP ngangalek keleng ki India ban ke kumno ki wei ki MP pendon kami ki skim ha pagi ai ki report ngai barobor ngai ki skim ngam pendon kam bakla ngam pendon kam hok abangalek keleng ki snong ki ong ba mensuangi pat yo sio ta ki skim mentala yo tengah try kata juga kam hok kade ke sio bakla to kat tu kan ni namar baki klem ai na Delhi ban ka juga poru ki penting akan ni ka tam ke pemerintah te klem pat yo draw ki bisa tang kemudian tu namar ba kalawan ko dok kala slam no ka teknologi jong ki kata ke jing tengah sio si perlot namar ki ka hok jong ki kam ni ki bisa jong na ringam la lei namar ba bor ka kam Keloi ka MP scheme tegani ka jing all over India. Lade Raja Sabha ro ka jo, Lok Sabha ro ka jo, all over India lade kene. Kamte tanya. Ka MLA election ka fair na ka MP election. Ka MLA election nga file nomination apo organizing lai panai. Yang kem yo por pan canvas sakawero baki phet ro na party nga habi canvas itu ki perlong ro nga mare kaleng ke dal asdan gir ki khasi jangkia jongi ilong ki klain ba ka kular mut ka commitment jongi ka klain bai kila le bai kila ya canvas kila asdan canvas ban thai yang ka ban ki bahing hasem ki prolog perjor jongaro ki klem kersan yang ka last election namar babli nga asdan slam palat namar nga klemut banile MLA tang ba ki pet ki MLA nangi temban se ban maintain ya party te akan lah ban job kat sisa akan lah ban job andre kawai ka daw kam de ba ki briu kim senia lekin e inde ba kolong ta ka de ka jing sedang slam palat jona kata kawai ka daw